Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor baro ipna subhai phi Shri Khubor hakimat kimat. Nikong sham ya phasha Shri Khubor na Kylleng ki binta jong ka Jylla. U mitrang ba ka Jylla konrat kong ka sangma ula lejngo yo mitrang ba barem u Dr. Didi Lapang u badan menta hapdeng ka jingthia pang haying sa jong u hala shumya. Asenran lang yo mitrang ba daki kattu kat ningut ki MLA. Kani ka jingnet jngo jong konrat ka de hadien balawa ka dorbar senrai jong ka yeng dorbar thau an ka Jylla. Working President Joka Khun Neutral National Awakening Movement uba Thomas Pasa. Ulapan pau ya kajing songkya hador kajing berengem Joka Tourist Transporter Association of Assam. Ban khang yi kali kamai tourist na ka Jylla Meghalaya. But what ki kali kit marbam but ki kali kit umpnyang petrol nada ka sarkar Meghalaya ka pentrikam ya kajing dawa Joka All Meghalaya Tourist Taxi Association ban khang yi kali kamai tourist ban rung shiki jaka jungo kai Pyrthei ki badot ha ka Jylla Meghalaya. Unoyalam Jonga Khasi Students Union Ranikor Circle u samla markoni thongni ulai thu ba ha ka jingmi shakhamat Jonga Seng ban persha kalong halor ka jingne don bo jong usiem ka hima maharam upa iem nyandrus iem yong ban kini wat iki jaka rep jongi khasi ki bahap hapo upu usam jong ka hima. Ulam phang yeng dorbar thau an ka Jylla u Thomas Isangma ulo ong bau MLA kanot shillong uba adilbert nongrum udang dei u MLA na ka Seng Voice of the People Party. Ulam phang ulo ong ba la yo ya ka shithi na ka Voice of the People Party ba la suspend ya uba adilbert Hindrei hakashithi la shutho be adilbert nongrum jayaw but kamdan ka jingtho bau dei MLA. Kum tau lampang ulo ong ba kila bandon bun ngut ki adilbert nongrum ki basa hajayaw. Kum tau ulo ong ba kani ka pini ba la suspend yu na ka party na ka legislature party. Ulampang ulo ong ba la shai kaski and pinkin riak biang no ya ka jaka shong jong u hayeng dorbar shaka jaka ka bauju shong baro shikata. Hadin ka jingyo kurup jong ki pulit ka kenhun anti-narcotic task force ka East Khasi Hills ya ki dawai kuli yaba na Hotel City Police ka badan hakashnong lapang haka Tarik Nailur aza pesan. Kinoyalam jong Khasi Students Union Ranikor Circle haka Tarik Nailur aza pesan. Kilami shakmat ban pentip ba utrai jong ka Hotel City Police udai ubalatip kerteng kum urana Ahmed nagari Bangladesh. But uday uba shongka ya ka wei kecait menriu garu hakashnong Raja Para kabadon hakaput bakari Bangladesh. Ulam phang jong ka yera bar thau an ka Jylla u Thomas Isangma haka Tarik Nailur aza pesan. Ula pediang ya ka shithi I no kam jong usimbut lampang u Timothy di Shira. Ulam phang ula lum kerki ya ka jingalang jong ka Business Advisory Committee. Haka bala shimrai ben pelong ya ka election jit simbut lampang mathamai haka khat Tarik Nailur aza pesan. Habakili halo kani ka jing I no kam jong Timothy u Thomas Sangmao lai thu ba kani ka jing tha jong ka high command jong ka party. Habakran halor ka mat ka bayade bat ki nongya kali Taurus hakani ka Jylla u Commissioner and Secretary ka Jylla u ba Cyril V Darlong Dingdo uloong ba ka sarkar ka khot ya ka association jong ki Taurus taxi hakani ka Jylla ban singam ik jing ki jong ki. Ulai thu ba ka wei na jing ba kla batai ka dei na mar ba kimla ban siu ya ka bai parking ha airport kumba siu ki kali Taurus na Assam. Halor ka niulo ong baka sarkar kadang persyang menyerap iki panwan rakno da ka kenja skim hakaba an ai subsidy iki na ka benta bakin siu ya ka bai parking ha airport bakin la banyakun bat ki kali ki bana Assam. Nalo ka niulo ong baka sarkar kala pensngo thu yaki ba ka jingshna penhe ya ka umroi airport kadang yat hakaba kin wan ki lingsung ki bahe na Delhi ne na ki wei per ki jaka bat kiru kin yo pan kamai. Uloong bakilan shibun kilan banyakren banyak penben amban shushim ya karai kerki ban khang kali Assam namar ba kan kata ya kani ka Jylla ru bar ki hab ban long ki bayasha bar ka sarkar khnang man la ban pun urlong ya ka jingthmu ki babaha. Ka expert committee bala khli nong mishar bala shongthan u justice Mulchan Gard baki khot kala pinpoi shaka sarkar Jylla ya ka kai phot jongka haloka reservation policy. Habakran chikla Pyrthei Khubor unong aktian jong sarkar uba polling do ulai thu ba kani ka kai phot ka long ka bajrong bha ya ka ba la batai benya bin pa bin bar ka don deki hajar sla kumta ka sarkar kan haban puli benya shwa ya ka kai phot bar kan sa shim ya ka rai namar ba ka sarkar kam kwa ban shim rai kirki halor kani kaman menta pa ya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari
Umitri rong baru kari Narendra Modi unsapin sedang ya kajing keren halor kajing penyaso bakham jeliu jong kisipai ba kajing penthamai yaki buat start ha ka combined commanders conference araja apusan kaban salong hakul kata ya ka baw labu penpli ha ka khatsan Tarik Nailur. Umitri khana ka sarkar pedeng bakmi ya ka Ministry of Science and Technology Ujitendra Singh ha ka singin kong una pli ya ka sing sedang jong international conference on space araja apusan. But ya ru ya ka jingpen hair jongkari India ya Chandrayaan 3. Ki no ya sai an ha ka ying bishar bakham hapo jongka Delhi ha ka singin kong kila wengno ya ka jingki jongki hadin ba Satish Golcha ubalong commissioner of police jongka Delhi ulapin mi ya ki hukum ban batha ya barok ki pulin ban ai sakhi daladi ha ki ying bishar ka balong ka jingdawa bakong san e jongki no ya sai an ki ba pelong ya ki jingki. Ka National Investigation Agency ha ka singin kong kala pelong ya ka jingkhandra ha ki arpu artili ki jaka ha Kylleng ki santili ki Jylla bat ha ka way ha Union Territory kum shibanta ka jingtoken ka barang ya shakman ha lo ka jingasala ba ki kampentri. Kayim sha Supreme Court ha ka singin kong kala pen phai shaladi ya ki jing ujwar ki barang sakut ha ki ying bishar ba per ki batenju ya ka jinglong an jongkari tisenshar ha ka bayade ba ka Promotion and Regulation of Online Gaming Act arata apusan. Ka single bench jong ka ying bishar Calcutta High Court ha ka singin kong kala wengno ya ka jing ujwar bala mudoi persha ya ka film The Bengal Files bala penmi da Vivek Agnihotri namar ba unong mudoi omshin lala ban penshisha ya ki jing keno ki badan halendet jong ka jing ujwar ka jong kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kumba prangut ki priye kala do e la ka jong jing im ha ka jing ki jong ki samla persha ya ka jing keno bamsam but ya kara jo ka sarkar ban khangno ya ki social media kabala penmi ru ya ka jing ki ka bajurba ha ka nongba Kathmandu jong ka ri Nepal ha ka sinin kong la ya thu kilat pathai Khubor jong ka ni ka than u menteri tan kampo yen jong ka ri Israel kas ha ka sinin kong ula maham ba ka eryong ka ba kleinbor counseling shop ya ka sahid beneng jong ka nongba Gaza da ka ba pentip ru ba ka dei ka jingma ham ka ba khadu ya ka sengle no Hamas ba kan pelat no iki jiu ki bala sha ra bor bat ban pendam no iki tiaria le ki jongki sanwat ki briu kala yap ha ka jing sha sanrai kuli ha ki le no halat ramon ha Jerusalem ha ka singin kong la ya thu klat pathai Khubor jong ka than ha ka baya dei ba ka ni jingja ka sarkar Israel kala pha perking bha ya ki khrdop rung bat iki khrdop mi ha baro ka wai ka than Jerusalem. Ki pulit kila yo ban kurup shispa sabsan kilo yo drugs bian hakat han shate lam ni jongkari Afghanistan bat kila kemru ya shiphangut ki bala kenno ba ki de ki nong khayi tu yo drugs ongka kruwo jongka tanat kampo yeng hakasngi ningkong u president jongka United States Donald Trump ula pen pau ba undang penjur shu ya ka jing pen shitam persha ya ka Russia what happening ka jing persha jongka Russia halo ka thma Ukraine ke Israel kadang shong perkhat ha ka bayade bat ka jing terwa jong ka United States ban pelong no ya ka jing sange ya siat ha Gaza khnang man yo pelan no ikinong Israel ki basha rabo Katanat Ministry of National Defense jong ka Taiwan kalai thu ba ha ka sngi ublai ba kala lab ya arpwai tili ki ling sun thma jong ka China Hendriu tili ki ling sun jong ki shipai duriau bat artli ki ling sun sarkar hajan upur usam jong ka nadu kapor hendriu bejim step katkum kapor jong ka Taiwan Tikituk lang Khubor hakimat madasni. Kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.